Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Komisi Bentaban Penpau kajing persyak bejur halor kajing liak kuman jong ka Sarkar India ban ajing menjur nak Bentaban Penteri Kamno ya ka inline pembet ha Meghalaya kidekhot jong kiseng balang per kibadan hapok syatri jong ka Confederation of Meghalaya Social Organisation ha ka khat arter gurumpang arajar arpho kila pelong ya kajing talasi mender ha anti infiltration check gate pelabu ka Sarkar Jilla ha Berni Hat Riboy district ringkat kajing trelang bat kibor pulet ha kini kajing talasi mender la sakhi kidekhot jong kilait li kiseng balang kibakan thop ya ka New Trap Youth Council Riboy ka Confederation of Riboy People bat ka New Trap Aceh National Movement na Riboy kila tala silot ikali bat iki barjala ki buanrung sapo pur sam jo jela Meghalaya kanang ban pinsha baki dei ni em kinong India ki balabiang ya ki kot isla wala gi dekhot jing seng bhalang kila perchang ban le la ka kamram henry nakaliang jong ki bor pulet ka Riboy district bat nakaliang jong ki officer ka anti infiltration gate Kim Shimla Ailat pat iki dekhot seng bhalang bakin tok ket benya iki kot kisla naki barjala ki buan rong sepo put sam joka jela henry la shu Ailat tang bakin long kinong sakhi ha kapor bala bishar benya iki kot kisla joki barjala ki dekhot jong ni lightly ki seng kila yo ru ban se wat ya ka signboard hajan ka office rekam jong ka anti infiltration check gate kabala tho komsu infiltration check gate pat ya kani ka signboard la weng no hadien daki bor pulet ka Riboy district Nong mana pembiang cek nak sini cek mana tu oh terway ini kumdan ah dulu chẳng đây em đã ta mà ta có chặt Kabedi bat ka le ka kam gi nagleng juga SNM kabron ka chitri juga komso biru isau kumju hi kumbang ila usau nagi long elam juga kop bat ka SYC idon ya ka di Sofia nagleng ka sel alor ka ka kam adu bagi manse berwan senesha fil senesha spot kemangila menong namar kumba pitip iba menta la armalai ila yakhi hakaban pan ya ILP hanrai ngim syam lai ruam ngim syam lai tu so dei nak takadau ngiwanang ne ngidawa ngipen i sya ka Sarkar ba ngi kwa dia ka ILP hane po sit ka jongi Iwana kena jaka ban khenrahi dalade namar ngioi ga jingru kerchap jogi bender agare ga jela ga jogi ka ba isar khai gini giski de nak takadau gina kalian ka seng ngi saukhya ban ngilai sim karai ha ka sitri jong ka komso ngiawan hangne ban ya shek lang ya gidaki khar ki bapoi nabar ki ba klem kot klem sla lada na kalian ka seng ngilalap kumba kibun kil khar ki ba klem kot klem sla Kiwan rung sing nega ri ga jongi bat aga jung kapor na kaleng seng ngi penpau syaka Sarkar India ba kadai ban sngau ba kadai ban aino ya kada ngabat jing dawa ga jongi oi idai ki jaj menriu barit pai hanai ngi dawa ya ka hok idon ka hok pendawa banginio ya kada ga ILP bat kumjuru iketu ya ka Sarkar Meghalaya halor ga jing simsting ga jongka la kumba arbanai tam menta Henry kam sim kya yang ka kam dai nak kadau nak kalian joka SNM harakat kajing trelang bat ka komso gidang penki ngidang penjur kajing yakhi agi sigi ke banangwan ki tayau ke banangwan
lada ka sorkar India kam ya ka jingdawa ka jongi ya ka ILP bat kumjuru gidawa ya ka sorkar Meghalaya bakadai bat simkhya mardor ikane ka kam kabadai ka dauba jong ka jai benriu ka jongi ka kendu ka jinge ka master khai ikane kiski hagi ba ha ba ka sorkar India ka lapas ya ka CAA dei nak takadau ngimbang se ba dia mi paida yi ku kipun samwa jong ka dong riboy ngim song thai lada ngim yo ya ka ILP te iso banong balane sakhman ngina pateng ki jing yakhi ki jongi kane ka jing syek ya gene ki bar jalla ibu por sitayo bat hadin kata ngin sale syek pan sigi factory ki construction kumta terter ngina penjur ka jing yakhi haga baidai ba kane ka jing khnra ya ki mender Alang jungi gawai ni kiseng balang bodon hari boy kop ta gidon hakalama jong komso ni songkya namar ba ka jing diman jungi na aslam ya ka ILP tawat adu mentaro ngi bati ruso jo ka ILP adu khatai direct ada pas ya ka resolution of state disembar arjar khatai ada pas ya resolution state ta adu mentaro ngi bati to so jo ka ILP ni nakaleng kiseng balang la sprut por ban cindra ban dawa nak sarkar ya ka ILP dan rai nak ada ubah sarkar kene kajing checking ke jongi gelong bang ngin peniru yang sarkar bangila sedang ban senraya ka ceget ban penyangi ceget jo ban cek ya ki bar jala ki buan nabar kumbah gini gising la yo sibun ki bar jala ki dan kot don sla ki balawan rung ban trei si jeka jongi di kita hi ki ba nagalang jongi kam kutang hangne nginang pedang nang ne sekwat ban checking ni ki bar jala ki buan nabar am kumbolong menta kasini hawat kidon we arngut po tang ban rek patip ayo information lepa sem yawan syu iman nakliang jong ka seng agisi ki beladep ka lapan bor ya ka sarkar bakan penra ya ka resolution kum si benta bandawa kami ka ILP borok ngitip pa hak kendai kedik jong u benai nok pra arja ka kendai ka state assembly unanimously kalapas ya ka resolution bat lapharu ika sya ka union government dan ka central government henry pat kai ba kaseng kasngo ba hadu menta ka jinglek menti ka jinglong adaman jong ka union government kalapan bitar ya kaseng kalapan diaw ya kaseng badai halor kata ka nungrim bangi kum kaseng nimla banda syong krikti syong haying syong adukan lane nyiat syaneng syarum po jong ka jela ban yoi ba ki barjala hadu kini kisi ki pementa iyat benek syadem habaro ki kam ki jam la kening lut la sesyar lut da ki barjala te kening gede gwe kamat le se ka pelong ya kaseng bagi hap an wan hi dalade ban pej ba hangni po infiltration check gate karkom check ya kini ki bru ki bawan nashabar jong ka jela kalong hakono karkom bat kumba kasengi kasaki menta kasngi ngilap sibun da ki paungut imat la jan kot spa ki barjala kiba ngiladap pendetek menek keba kibdon ni kakot kesla kebetul kam le se ban pensisya tang wat kaya ka adhar lane ka epik ro kimdon tikan ni kapan subaya ka seng ba le se gideki kharbangla ha te halor ka ni ka jingmut banyada ya kari bagajat benru na ka jing syarum ka klub hakim benderi nak liang ka seng saksisin da ka we kesur da ka surang ba ni urge ni kentu ya ka union government ba kan pediang lem ya kasur bangi kum ka jela barok kawi ngi kwa hadu menta nyimsong kikti ngimi hamadan balai kamdi ben penmentoy yanga kamdi ben penmentoy yangi kampan mentoy yanoru henry kadi namta ka jingpa ka jingmentoy jong ka jet barok kawi te habangi nyim dawa ya ka jingmentoy simet ngidawa nak ka jingba lang jong ka set barok kawi te ka ipat ka penlong pat ya ka union government bakan long menti hak bini bakan ekamat ka bakapang ka ILP desa sisin ku baong ba bandari mene bangi nak liang juga seng nginom syong klik di kamkut tang ne ku ba pitip kane ka ditang kajing sedang nang ne syakmat lada ngimi kan no ka positive response nak liang juga government kan penbor yangi kan ngi nyihapan kompel bensim ya kan no ka rairu bangi ni ada dalade ya lade lada kimdon kino ki weapons kino ki mechanism baka sarkar kashna banyada ki parado prasnam kaseng ka kumso borok kawai kayang ka nongrim banyada ya keri baka jat benriu kan penbor ingi dangi hapan le ya kan ka kamru naklian kaseng kambense ka hap iban le ka hap iban tursman ti ka dau ka ban kong ka ba penlong ngi klong ba hadin ba ka
Legislative Assembly kalapas ya ka resolution ban dawa nak Sarkar India Menteri kam ya ka LP ya ka jala ko jangi ni layai up la katus ngi ti haduk mentaru ngi kelempet iba ka central government kan ai kanu komen ka basai la ni ka penhun la ni bahkan penmi kanu ka rai ka benong ba ka la menjur ya ka jing terang jong ki pat rulum jong ka jala ka jongi ti ni la penlong ya ki jing ki bajai ka sit in demonstration ka ba south ngi lenter ti hadin ka turu ni la sam ya ki leaflet bat ki jing pensai pet ba li ya ka LP ni la le la south san senem ta kam semdi su ka jing bom pat pensai pet ba ti hadin bang ya ayat ikini ki jing ki bajai ngim yo i ba kam don kanu ka respond nak central government but kumbangi ong ba what ka state government ru ngim yo i ba kan posu ya kani dak wateng kamlong agresif ban dawa ya ka LP ha jala ka jing ki shoy apsa ya ta ka jing khot jong Amit Shah hadin Christmas hadin ka Republic hadin ka Delhi election ngim tip syu sakat no sngi udang penapsa ti ka jingrung jong ki poiwir kat nang mi sngi kala nang jor kilawan ki kharbang lah do ban syok bandat ki bru jongi dang hakine ki asngi lai sngi hasala parkan kumtu hioi but kam la syu yang i ban syu ban song klikti ti nginom la syu ban song klikti ngi ham pen ihi da ki kam na kadau man sngi sajan ngi la pen bana ban penlong no da ki direct action agitation but ka first phase yang ka direct action kolong bangin Menteri kam hi ka LP dang bangin check ikini ki poiwir wawan ha jala ka jongi ki bom biang ki kot ki selabat ki bom la man pensya bagi di kinong dia nginom ai lat ki bakin rung ha jala ka jongi ti menta ka sngi la bu ki checkpoint ha keleng jong ka brin hotrep bat kumju ru ha garohil ti ki checkpoint ki ba khambun hi ki di ha ki checkpoint ki ba la don lupa ki infill ti menta ka sngi ha ki bun ki jakahi ka jing check ka di ka john checking bat ki jong ka tamat pulit ti ki don hi jakaya ke ba ka tamat pulit kam sam lala ban pha briu ki briu jongi ke la check but ya ki tu ki bom la ban pensisa ba ki de ki nong India ngim sam la sha bakin rung ha jala ka jongi la ban phai pat kan nongut hadu mtang yang pat la ban lum ri ha ki di ki niat sngi sala ban pensai ti kan ni ka jing check hi ki poiwir ngin peteng ha ki ni ki tayo boros tayo but haka tayo ban wan ngin sa penbet dah kemui pat kuno benda